jingpule naga kitab karun kelenong ke peningkong kedekot iwei lai du enriu sau hadu khat enriu bat arpoar hakisngi menba kinong bishar kilasen shar hadan kenem sniu ha kari pat wei ubriu ubana Bethlehem hari juda olaleng pat katnga pat ki khun jungu arngot ban shong shnong hari moab u eli melek utnga kanomi ulayab ban ka kalasa tang bat ki khun arngun kini kilaya poikha bat ki kenthei moab kawai ka kyrteng ka orpa kawai bat karut kila shongla sa hangta komba shiposnem nangta umalon bat ukilion ru kilayap no baro arngun bat kata ka kenthei kaladu ya ki khun baro arngun bat ya utnga jongkaru tikalamut bandit no nari moab ringkat bat ki persa kurim jongka namar kalayus ngo hari moab bau try ulawan jngoh ela ki priu batul ai jenbam yiki hangta lele ki yam bat ki ai lengyer artan nangta ka orpa kalado ye khlad ela ka kyau kurim henry karut ti kalasa barka hangta kalaong hapet kapara ken si jongphi kalek phai shala ki kur pachala ki Blei phiru lek phai no se kum ka persa ken si jongphi henry karut kalaong wat yai ban shu se yanga ban i no yapi ni ban ombot shu ipi namar kat shaba philen nganlen kat haba phishong ngan shong kibriu jongphi kinlong kibriu jonga ublei jongphi unlong ublei jonga kumta kanomi kalawan phai pat karut kanong moab ka persa kurim jongka na kari moab kilawan sha Bethlehem hamar basdang kapor od barli ka ktien jong utrai kasam shispa saupun riu kedekot san patshipo suk uta ubayo jingerap na Blei ujakom uta upakermen ha utrai ublei jungu ubala thau ya kabneng bat ka khendo ya keduriau bat baro kat padon haki ubabat ya la ka ktien shijunom ubale hok ya ki pasha banbeng dei ma ubapsa ya ki batngan utrai ubaplan ya ki koidi utrai ubapenpet ya ki khmat ki bamatla ubapenyeng ya ki balasha pendem utrai ui ya ki bahong utrai usumar ya ki soshnong uken pham ya ki ruken thei bat ki khunswen henry upen pulom ya ki jingtmo ki bamman utrai usenshar chunom ublei jongpha ko zion pateng la pateng alleluia ko gospel katkum Matthew glanong ko arpuar kadkhot lai pusaw hadu saw pho haba ki pharisi klayus ngo bau jisu wala pendu nya ya ki sadusi kilawan shiken hon bat wei naki ustad an wala persyang benriam ya u dagani ke jingkali ko nong hikai kano ko hukum ka bakong santam ha ka an u jisu ula jubab pidei ben iet ya utrai ublei jungphi da ka do no jungphi baro da ka mynsiem jungphi baro pada ka jingmut jungphi baro kani ka long ka hukum ka krau bat bakong santam ka baar ka yasriem ya kani pidei ben iet ya lau para brio kum yala dihi halor kini ki atli ki hukum aseng nongrim ya ka anjong o Moses baro kawai padya ka jinghi kai jong kinong yithu lupa ka gospel jong utrai